Meghalaya Post.news. Kasanjuk kirang bash nong riboy mingi kladawaya ka MEECL bakan siwi ka bailut ksan shakilong yeng kibladu no yala kikhun haka jingja ka basnusi nakalyang kasanjuk kirang bash nong riboy mingi mentakasni kilalet bania kendu yo Deputy Commissioner ka riboy district u Dr. Abhishek Saini baraiti daga jingtho hak bayadei berkate jingja basnusi bat ka sarkar ka diban penklo ye ka jingsi ka bailut ksan shakilong yeng bangat hakatai ka apon haba crunch kilar pathai khobor hadin ka jingi kendu bat Deputy Commissioner ka riboy district Ucaman kesenjuk uba PB Seliang agajungi don lang General Secretary ba ailong parian lambat kiwei kitkon ulong batang maria yo jingtip sipang kate gajingja ka basnusi kesenjuk kalalin marmar syakate gisnong bat penpau ya gajing sngolam barban ai min siem ya kalong yeng ka balamat ya kate gajingja ka basnusi ulong bahadian ka jingwan sngolam kesenjuk kalalin bani kendu sendan yo Deputy Commissioner bat IT da gajingtho bandawa ba ka MEECL ka deban siu ka bailut ksan syakilong yeng jom kite laingot ki hybrid ki balaklan Ula banjur pakate ke bailut ksan kam dei setia ban ya pen ya ke jingpang mensim jong kite ki long yeng henry kalong ke jingerap ka badon kam hakane ka por jong ke jinge kasenjuk kalapan paru ya ke jing sungkhia halor ke jing bom simkhia ya ke jing ujor na market kum ke jing tip jong ke senjung urang ba snong ke snong tangling ula lej ban ujor ya ke te ke jing e nadu ke sngi ningkong henry am syam ladon ke jing simkhia ka bakloi ban weng ya ke jing ma na marketa kasenjuk kirang ba snong riboy mingi klaker pa yo Deputy Commissioner bon buthai ki officer kin simkhia berjubab kloy kinu gijing ujor ki bayadai bar ka jingsngan ki nong song hakaju kapor kala kanturu ya ka sarkar bar ka MEECL bakin pendap no ya ka jingai bailur ksan klam da pensalam bal bakum kini ki jingja basnusi kim dei su bandang yaja nang ne sakman ka senjuk kirang ba snong riboy mingi hadin ba ngili i bakadon betul jingja men ka khasan tarik ba kilaingut kimensim ki bakodor kiladu e la dong ka jingim tang nakadaw ba ka jing long careless ne kejing turmur jong kini ki kejing peniat ye kini ki wire slide ke bana kaliang jong ka MSD ka supply ye ki light habis nong ki thau ko jungi te nakaliang jong sunjuk ngi pha ye kejing solam ye kini ki artli ki long yeng ki bala ma ti kejing ja ko baslosi men step nakaliang jong sunjuk ngi yo e ka ban lekni ban ai ban sim ye ki bahiye bi ye jong kini ki langut ki hybrid ki baklat no te hadin jong ko pa nakaliang jong sunjuk ilawan mare ekspedisi office nak mentaban bu tak jing tho ba nakaliang jong ko sarkar leng ba kanika department ka badi ban pek ya kanika MEECL kide ban siu ya ka bai luksan sya kini kilong yeng ki bradu e la ka jong jing hoi kita ka jing ka bai luksan kam de e tak banta ban yepen bat ka men simbriu minum lai henry kum ka jing rap lem nak ta kini kilong yeng ba ma ti kini jing ja ka susi kan rap sibun nak banta kini kilong yeng ya ko ko paru nakaliang jong kesenjuk ngilabu ke jingtho su Deputy Commissioner ba kun kuntulam nak banta kini ki officer ki lineman ki don duty bakin pet ba habadon kono ke jing ujor nakaliang jong dor basong ki deban late mardor sikit bicaka bakin nom ya jaitu than na market pum ke jing sotu jungi nakaliang jong orang basong jong tangling ha kasni monde dang wan kendu ban kiran ni ki wede bat kalait bat ke jing thot jong ki boarding ba ke jing thot jong kini ki electric pole lani ki waya hapo kasnong ko jongki here hado menta nakaliang jong kani ke department kampat simkhia ai te nakaliang jungi ke sunjuk ikin tujur ba nakaliang jongki ki de banlong ki ba laklo ha kanong kopor ba nakaliang jongki rong ba snong ki pentip namar ba nimka asu ba ki pat ki mensim ki nang mat yang kum kini ki jing jatang namar ke jing trumur ha be de ba ke jing thut jongki ni ki light ke jirkot jongki waya hagisnong ki tha ko jungi te ngi ki belenti ba nakaliang jong ko sarkar kan pendep iki jing siu ya ke komposisi ha ka por ka biang kadang bakani rap ya kini kilong ying long sem ki balamat ya ke jingja ka pasusi ha kani ke dong ka thani boy ni ki jongi ya ka tu ko por nakaliang jong Deputy Commissioner tu hadin ba ulo i le bak news ba ulo yo ya ka jing ka report na ki concern department ula pentip caga senjuk ba nakaliang jongki kila da penbiang ya ka report bat kila pa ka sarkar bat shen hi kisa siu no ya ka composition kaba kide ban siu kide ki long yeng ki balamat ki jingja ka pasusi Meghalaya Post.news.